Kajingo kajing pendan buram Syau Blei wala plengi kalat hakdi kesngi ya kebangin pusan ya Ktien U Blei. Ai ku Blei rui piwe ki baju syashkor ya kadi Jingpuson man la kesngi. To Blei un kurku pi wada kadi kesngi ru abangi pusan na Ktien U Trai. Kajing pusan na kadi kesngi kan long na kestish kan Rom kelanong ka baar kedkot ka baar pusau. Kintien ki baong Namar ya ke Ktien U Blei la krenbein ha prengki gentle na ke benda jongpi kumbala tho. Wabsul Paul Ukren igri ke Ktien persha iki breu ki bashitniam. Ki breu ki basngo bagi long ki bajanai. Ki breu ki bapetpo iki weipat ki jai benreu. Ki basngo bagi long tang maki hagri ke perthai ke U Blei ukerku. Kani ke Ktien ke Wabsul Paul Ukren kalalong kajing sneng par kajing penken mau ban pen pekmat eki breu kamtam ke reudiam ban sngotu kadaw U Blei ujiet eki kadaw U Blei aigi ke hukum bakin sngo sarong agata kajing yu pediang kajing U Blei henre bakin long kajing syai syaga perthai ke bedum bakin long kajing syai syagi gentle fin puli agni lenong fin syam Wabsul Paul Ukren bakini ki riuniam kinang tang ban hikai ban kren kat bakim kum kata ke Ktien ke ki hikai ki we isngo sarong hakajing don ya ke hukum rekim shumala ban pen ko ngo pat sya ke hukum dene takadaw ni kesngi ke bentang akwa ban ai gri ke Jingpuson dong inam sngo sarong bangilong kristan daga day ngi bangin sarong ilan kamban sarong hakaway kumbaong ke Ktien U Blei bangi tip bangi thu you try dan shibon ki breu ki shudan hakanyam henry kimdon kajing tip bat kajing thu ke bashisha you try namala rangi tip bangi thu shisha you try yin long ki nong bot ke U try para bangi long ki nong bot ke U try ngin long ka jing shai shaka perthai nama utrai ulong ka jing shai pat ka long ka Ktien ka bapen ken mau ha ka baya ka Ktien U Blei la krenbein ha prengki gentle na ka benta jing itu ki bayat ka lenti ka ba arsam hoi ngim long ki bre ka biang baro ngilong ki bre ka badon bat ki badap ta ki jing tuna hinre ngidon kam ya ban pendam ban pendrit yelde pan IT show Blei plai ginduna ke jongi ya ke bangim day ya ke bangin smoke mentang bangila long kristan re bangin kum ki nongbot ki jong kris ngin kum kita ki kristan ki bashisha oi kamlong ke besuk re kan ma U Blei la ai ngi yo men simbukoi leng ba men simbukoi ber ke Ktien ke U Blei ke bangi yo aman la kesngi to ai ba on penwandur mana penkelador ya kajing kajongi hala kesngi kenang ba onom krenbein ya ke Ktien U Blei na kadaw jongngi ki bakhot ya lede ki kristan compare kanu ke kenhon ngidon yimdei ban sngo sarong bagi don ha kanu ke kenhon namar ke kenhon kamla ban le ya kamensim ke U Blei waru Jesus Christ shumlawan ban seng ya kenyam jing temu ke banding kong bat ke bakong san ke bau Jesus Christ wan sini ke pertai kalong ban penyok pat ya ke jing day ke bau breu uladu na U Blei tedena ke tagadaw ha bangi sngo thu bangi layo ya ke jing tep syapang ke Ktien U Blei dongin hun tang ha ke betep en ringin le en ya en kren kat kum ke Ktien U Blei pemangong ya pimene ha bang kren ikri ke Ktien kamut setia bangi haban long ki bajanai ringi haban sotu bagata gajing tip kejungi kambiang tang bangin syutip barangi sotu bangi telat kata kalong ke babha syushu kalang ya bangi nang manla ban pendrit ya lede hakmat U Blei bangi pendrit ya lede ha U Blei nganget scam U Blei tip kumno ban pensat bore kejungim kejungi kumno ban penyang yangi ha kini ke perthai ban long kejing syai syagi gentle panlong ke jing syai shiki bre ke bampat itu ya U Blei bayam
ken mau baga jingelap ke jongngi kam dei tang ha ke ba kren ke Ktien U Blei ke dei ru ha ke ba im kat kum ke Ktien ke jong Blei angit skam ba ha ke ke sngi ke benta utrayon ai boring bangin long ke jing shai ha ke chakat rei ha yeng bat shanu bingi let hangnu bingi dan nginom bele ranya ke kerteng ke jong trai banginam sha ba ke Ktien U Blei on krenbein na kadaw jongngi dongyan phalang ke jing long ke jong Chris da ke jing et Blei ba shisha da ke jing yama bat da ki Ktien ki balong jing kirku iwe ada fisngo halade phimla ken ma bu Blei unam eno api ada pidwai ke ni sngi utrahi un penla bat ya ke ba phim tip min sim jong Blei un hikai idon kam tang ban tip ke we kata galong bu Blei shim labu igi ke perthai bangin sngo sarong bu Blei bu igi ke perthai bangin long ka jing kirku in long ka jing shai shaki we ket ma ba ka jing penem kam dei tang bangin yo ke beneng ka jing penem kalong bangin la ban long pat ka channel lani ka linti baki we ke la ban yo i mama kiru kin yo ya ka jing penem kum bangiru ngilada ban yo itu Blei un yalla mengi ya kesngi nadu ke basdang jo kesngi adu ke bakut jongka Blei un ai bor baru Blei un kirku yapi baru wadnam klet ru Blei u ie japi kumba pilong amen.